nakabentak kumdu ban penhe pensan ki khun khana mangin lat na kata ka jing mo te ngil asyam baka bentak ka kawe ga de ting ka jing bamya de jing mut chi system mo kadon ka jing ya ka ja hapdeng Kmie ke pa bat ki wan jing no shwe te kani ka ngase I bha ka de ba om tang ta ka jing puli ban ya dai ka bangai I hiro man ka si mo ting I million babat kwat ki ba ki kerteng ki khun dai ha ka jing long ka swi do ne ha ka jing karen yang ting ladang item ki khun ngi penon kam lagi ketien ki ba pen long jam berniu ilaus ki jong ki khun pe adri Shemphang bat ka Kmie bat Khun kan te ta ka Shemphang utaw yo ta ka Shemphang Kmie ba ka yo I ba Khun jong ka uyai de den kong kan play Khun pe yai jum to de den ba Khun wong pi pat mai hi kai ka bang mot ban ong hang ni ka long ba ngi dai gi nuk sai ki kam dai ka bang isneng ngi kan tui ki man gas ngi le ne kan op phokan tangi pelot ban sneng ki kunong kong hi dai mangi ga ngi dai gi nang ki role model kunong kong jang ki kim Khun ki jang gi teng bi khana ki don ka jing dom riang ki don ka jing so si long ngi dai ban kan mo ba ka ni ka ta em long ki khana ke long ba bon ba ki tang kan ma pon ma dang ke sam ba I me do jam lai this is the age of storm and stress kadai ta ko ba phel dong ba ya sa air fantari ya ka ya ki jeng buat seperti benten hai dia pilih ban no kum no pe no kan ban yang ban bagan negal air kan liok ban sempat dia pilih ban empat dia pilih mat beliau pilih or mo dia kemot ngai kata ka cuk ngai on no ya ikon ba ikna sang aro ba kan negal long temporary te kam kai da ban ne sa kam ne pin sa he pat pilih ban nang kum no ban ya le persya kita ki smooth swing jong pe ni ta ki jing dom jong pe ni kum klik pa dia ban ya sha kan ikon